Hagaman kong siya ngay kubli pi wi pe wi hagan ka por ka bamataling ba jong ka ka YouTube channel ka jong hoy para kadong ngadap da jing siu khya ka man sem kadong ngadap da jing kitram jong ka no haba ngayo i ki jingle ki ba shirkhai hapo jong ka ka jala ka ka por sa ka por ni kum kita ki tribal ni kum kita ki local ngimdon shu ka hok ya ka kin tre ya ka kam ka jam ka ba mi nang ni hapo juga jala ka jui bunsin ki briu banabar ki wan ban yo ban wan lemon hapo juga jala ka jui bunsin ki briu banabar ki wan ban kni ya ka plengja ka jui bunsin ki briu ki banabar ki wan ban thau ki kam ki balai peu jat lai peu kom hapo juga jala ka jui balai ka jingkli ka ba he balai nya pan bu udak jingkli ba he henry kane bro kai kalong ki penpau ba ka an kam don ka an kam nom perking ka an kam nom don hapo juga jala ka jemi bat kum juru ki briu jungi nang ne ki yarap ya ki mandar hakaji isha dei banyarap prangi ji lokal henry pelse don na pedang jungi ki bali yarap ya ki briu menabar namar kata kata bakiyo kabu hagaba kumno ya kaban pendik yang kita ki lokal na kapor nga nangilang ka jonga nga full support la peding ki persya jong ki kato kane ki ba shong ki basa hang ne hapo jong jala ka ki persya ya ka ji ki jong kini ki tourist all me clear tourist association balai kini ki lokal ji ki penram hak jaka apa ki arab henry ki tan ban ki ajak ban yang ki briu manamar dei nomor kata kata ba ki briu nomor punsin ki wan ban yo ban lehe hang ne hapo jogo jala ka ji ki yang ki omba ki khang yang ki tores sotho omba ki khang yang ki tores ki khang ki omba ki kuat te bana kalian jong ki banabar ki wan ra yang ki briu ki tores ki pekaya ka jala ka ji ki dei ban donno kum ka parking kali ban donno kum ka parking gila ki briu na bar lagi wana po jala ji gila ban bu ha parking na parking pat ki briu lokal jungi ki balik sa kendok kersot ken henry ya menta pat ki briu na bar ki le sa kendok kersot ki le sa snong sa thau ki le ira gitu ki toris keleng hato kamno ka jintu nang balai im perkhate balai ki don kita kamsim khwan mato shime ya perkhat ken pra lokal ngiri badon ka jingat tiblem habang perkat mata hapo juga ni gajat hapo juga ni rikasi gajungi kajinga tiblem kam dansu kajinga tiblem kala pet jangai kajinga tiblem kala jak klep kajinga tiblem kala yap balai ba ki sadon kini ki asyan ba fer balai ki don ki kenhun ba fer ki kenhun seng bhalang ba fer balai ki bun kene ki asyan balai ki bun kene ki seng bhalang dei namar ba sunjor ka government lara ka government ka khuj ka bha lara ka government ka le ek ba upai pa usutna nangis kham ba ki ba bun hi nga ngais kham ba kim don kata kita ki asyan kim don kata kita ki seng bhalang ki kenhun ki ba pher nagalang ke sunga ngakuturu ya ka government larang ki don ka asasyon larang ki don ka group larang ki don ke seng bhalang larang ki don ki larang yaki alor ki issue ki bejade nam ta riu te riu larang ka sarkar ka nam sim khia ngam tikna bakan success ka jeki ka jomi na ka por ha ka ban yadai na mata ka imlang ka salang ka jomi hang ne kat no tam bau niu khasi jingi ubik hadu kana kat no kin kata ka jing bik senyang ka jing bik taseng ka jong ki lokal jingi nang ne henry ki kloi te ban le yara bagi biu nabar so thoi kana balai pinwa ban yasha gemde ya ka ban perkhat simen lada pin perkhat simen mong ipi si sen kasni yo pin salong unong to jongno yo pin salong unong sat pan khana jongno yo pin long unong sat jan ek jongno niap wan burom
prakasi prakara ni hapan ai mensim. Lada yaki kino hikai ni hapan ai mensim lem. Lada yaki ki local taxi ni hapan ai mensim lem. Lada yaki ki steng balang ni hapan ai mensim lem. Lada ki yaki nam taka isu ka bayade nam taka rim cek ndriu. Ngiri ban ai mensim lem. Ngiri ban ai mensim. Ngiri ban tertiu yaki. Kenang ba ngila ban pungkomu kenya ke government. Dia mata yaki ki steng balang ukasi jadi upendrem yang malam. Yaki ILP deh, yaki ILP yang malam ukasi jadi upendam yang ILP. Yaki kini hikai, ha? Yaki kini hikai school mo, mata. Hore ukasi upendrem ini. Hore yaki kini torisru ukasi jadi upendrem. Hore kumno kain kasar karkas nam. Larang don kecingnya teling ong yapi. Lada om don utau ingkong calamat. Rupai ba apo jangan jala kecing. Nangis scam maka government kam lumnut. Nangis scam maka government ka ko. Dei namar badon ki briu jugi nangne ki ba ajak ki mandar ki ba ajak ya ka government. Dei namar ta kadau ba ka government ka sasenjor. Hak jisha ka government ka habban sim ka jingkit kli. Kumno ban pen im. Ya ki try muluk. Haji Syah ke government, kadai ban penim, kadai ban perkat. Hoi, yang mentayu le sakam tip. Henry onda kala tip kadai ban teri mardorken. Lada ki ik yang amar yapi, lada ki ik yang i. Te yang menta kalau mar kampung. Te ngam ketini ya ban kan hakan ke por ke menta. Kajiki kajongi nam ta ka hok kajongi, ni hap ban yaki. Lada kan jaga bajala kan long kan balong ni hab banyak halor kacing kelut halor kacing batla jong kita ki beriu ba ki ba halor